Kaises maukar ka kenhun jiki kun sama ka balang presbyterian maukar. Ka pedang sobhai pi. Sini ka janmiet jong jing kawai jing ruai. Ka bang shibanta. Jong jing lek kemen ka jing ikom ka society. Nakam ta kaling hus nam ka bahnyo puar. Nginget jing makada ka janmiet. Kanong ka por jong jingir ku. Nakabanta jong pi. Ka ktien ka jong blay ka ong. Naka jing ruai sam ka bashispa. Ka dekhad kabaar tu syakri yo trai da kajingkiman tu wan hakmat jong u da kajingruai ngin betengi ni kajing syakri kajing yo blai da ka bingirwai na ka kot jingruai kajongi ka number ka ba sauspa saupusan na ka bathamai bat sauspa lai pusau na ka barim bat hadien bedep kot ka da kajingruai an sobhaban khot e makstar bonia it sobhaban alamingi na ba puli na ka ktien kajong blai bar komjo ha kajing duai. Lam yang try Jehovah pilgrim lengba kapertay nga tlot ma mi tu ai bor tin yang ada jisnay kat bangaim the a the la ching ai e kat banga em the a the la ching ai e ai ngan đi ca ka ching em lay ngan om liang shu ai ngan bam na mana gospel bat ukpuka jing imru kan banga em ngan om si liang shu kat banga em ngan om si liang shu onda boy ha road wa Jordan jing shep ting wan ai gan wan leng ba jing an pelong i trem jisuan ma me bantan hallelujah hallelujah junam long hari kanan hallelujah hallelujah junam long hari kanan. Sa bang let sublay ke jing doai ngan puli katu kan ni katin blay ke bang nasim na ka kitab kisam ka ba apply ka dekat ka besau ba kamjuro na ka ba kandai pesan ka dekat ka blingkong hadu ka balai kiktin ki ongkom ni sisa langaya du hakatham ka sirni ka jing yam nganom septieng ya ka basniu namar midon kat mami bat nga uding du bat usandu jongme ki pentingan nga ali tunginya ruai utrai tunginya kenut sngotenat ya mau siang ke jing pen im jungi tunginya wan khamat jungu da ka jinga ingu tunginya kenut sngotenat u da kisam na ba utrai ulong blay bakrau bad usiem bakrau halor ki blay baro tunginya le sublay jingdoi trang iwan ni kapo na ingu ime trai simpa ya kan iksim mimil aingi try kantam ya try lim bakin ki social media haman lagi tliwing chungi try hiyo ban sakri la dot ya kerteng bi embo chon bo chong milim baki so jing rai bakam jo tra bin yo sngo
ya ketien be im badan bo jong mi trai hada pedeng gijing e be gijing jinjar ki bangi mat ki ni gisi trai ngi ai ngo ime gijing kurku mi mil ai limba ketien ko jong mi trai ba pen kemau ngi nginam sap ting trai ne bingi nyai ne skama me ba ban shanya skam ha gijing klor ba gijing era ko jong mi hi kum kuble atrai ya ni kaporu kum ke intermediate society ma khar trai ngiyo ban rakhe ka jingdap nyo pa asam ko jongka ngi ai ngo ime atrai kan ra ba mi don kat bangi we pe trai hakini kisam ki blalit no atrai na du kinong kit kam kum president vice president ki general secretary assistant general secretary ki chairman ki secretary jong ki sub committee ba pher ba kum jur atrai ba baro ki active ki associate member sungi ba mi ai ngi ka board atrai ba kam sim atrai kum ki khun samla jong balang atrai ngin don ka jikit clear bakam sim atrai ban sakri yero ikrtem khu ko jong mi hapo saidi ba khamtam e atrai kanrat ban yakhring ki khun samla jong ka balang ban snok tilang hakai jing sakri jong mi atrai hapo saidi hi baro trai kum ke intermediate si saidi atrai ngiyo nidon ketika mission field ko jing atrai sti salai kro ngai ngo mi atrai ban midon kat khamtam e bat bible man jingi ringkat bakinoi kai kinong sha ikai baru kitu gibla pedang me atrai binglong sakhi trai nam ta burung uchong me atrai tungin kurkhu atrai usakri chong me atrai bumila jeb penengkam atrai ban sam ketin ka im ka don bor ko chong me atrai nakawai ka pos ko ka pan atrai bakalong ka kurkhu I khun ka chong me atrai bakum ju atrai kanrat ikitu gi bampat ithu me atrai bikinyo pedang me bat nget me atrai kum utrai bunum penem jingi baro atrai kumblei kum ju atrai kanrat entah balang ke jengi bagi balang ki badanang ni bakaling setelah kepertai ki baman ni pengkrai me atrai khantam e atrai ki tu ki khun ki jong me atrai kum ki doktor ki nurse ki medical staff ki pilot baro ki tu ki besem ta banyak khon ni ki jing pang atrai tu dari smart scam ki atrai bad ai me atrai ki jing start ki jing sampang ki atrai kunu ki bakin la atrai banyale ban penja en ki jing pang laka board ba ki jing start ki jing sampang ki jong me atrai simti me atrai kum ju atrai hani kapor atrai habangi hakajing sikri jing atrai lim bagsur ke jing roh atrai kalau kabalong siben ta atrai kan rat ke jing yaro jing penon borom atrai keting khu ke jong me atrai abang mesim khu jong me atrai undon kat bengi hakani kapor bat ungta ki khun ki jong me baro atrai ki besim ta atrai ya kerting be im ko bondor ke jong me atrai khube atrai kan rat mi osngau ki jing roi kerpat jing atrai ke borom ke jing kalong tang sim hi atrai Hadang try nung penimjing Jesus ulong juk menem tas atau bom cekudu. Amen. Ngila poi shigli ka banta ka babaro ngila angnod. Berkata kalong bangin yo ini ka jingkawai jingruai. Ya ka bagila syanya hai Mr. P. Sawian. Ngidap da ka mensiem joko jusokman. Mana berkatakan khot ini mani kapor. Bain sobaban wan shini bain shimel joka banta. Bad bani alam ya ka hado banawai kini ka jiseng. Mitrai play halor baro jing ipa mila ai ki kamba mile ha jing im jong na jing it play ka pau shai ngan yai ya ro tang ya me chabam juko ngan yaro ngan yaro tang yame shabam juko ngan yaro tang shame ngan ra iti tang shame jingro yaro
ai Ki gamba mile ha jing im jong na jing ik play ka pau shai Ngan ya ro tang ya me Jabam juko Ngan ya ro Oh ngan ya ro Ngan ya ro Tang ya me Jabam juko Ngan ya ro Tang sha me Ngan ra ikti Tang sha me ya ro try sim ngan mani tang shami ngan ra ikti tang shami jing ya ro try sim ngan mani tang shami tungin thap ikti ke jongi bani ro you try Nginum lerai na ginon hakanun no kajaga kani kapor bangin yaro you try unang penim jogi Oh hallelujah Tang shami nan ra kikti Tang shami jing ruai yaro Try Sim kisim ngan mani Tang shame ngan ra ikti Tang shame jing raya ro Try Sim kisim ngan mani Tang shame ngan ra ikti Tang shame jing raya ro Try Sim ngan mani Tang shami ngan ra ikti Tang shami jing ya ro Try Sim ngan mani Tang shami Ia ingo yo play yak bangi yo kum kani galat yak bangin syakri ya uling baki jingruai kumba kaktin ke jong play ki kitab sam ko ba kandai pusan kong ali tungin ya ruai ya utrai kani kani ke jingkhot ke jong play ke bau khot yang a ubayang nang ni yangi barok nang ni bat ke jingyeng ke jongi ni kalong mdei ya no ya jisu batang ya uhi baru beli ukot yang ai pi ali tu ngin ya mani ngin ya ro ya utrai mau siang ke jing pen em jongi ndai bakot manga khot u beli kani gue ke jing ruai ke bangin ya ruai akan ke por kadai sapang bangin ruai ke jing snai ke jong utrai sisa anong pi ngingi em hapo ke jing snai ke jong utrai tingin ruai da ke jing kemen Mengidon apa ke Jesus ke mercy ke jong ulay hadu kini kipor ke bamenta ba krau shisha dak tiba klai la ben im ianga atrai mi long ba ba jing im la ben kala kalong ka ba pula da shisha Jong
trai ni long ba ba chỉ im la pin kala kalong ka ba pula da shisha nan yai wai baro isi jing in jonga kanom le shisha bila siu spa Jakari milong kita bawa yame kaji basket kajing im jangan jisu milong baba isya agadikna kalong gababla dashisha nganom klet shisha mila siu spa yanga ngan yai ruai baro kisi jing im jonga nganom klet shisha mila siu spa yanga emom don Emom don kumami Yan yai wai baro si jing im jonga nganom kle shisha bila siu spa yanga yan yai wai baro si jing im jonga nganom kle shisha bila siu spa yanga emom don kumame haba atrai kikam jong menga berkan kanung ada dajing lengok bakrau nga iki klo nga snow jing reu
berta keleng sau đó cả bor trong mi cả ba men sim trong ngã tu ya roya utrai melong bakrau melong bakrau men sim trong ngã tu ya roya utrai melong bakrau melong bakrau haba ngaya linh ba kỳ lao ba lao san nga ngâu jing pa ngâu thiang ki sim hu di na clear ulo nga i ki thi ki madan nga ngâu ruki jing be der ba so si men sin jong na to ya roya utrai milong bakra men sin jong na to ya roya utrai milong bakra ban xem phang lốt ngam la men tha ha ca đi chính kê ca chong nga u ba u sha u ya ban pelai par yang na men sin jong nga to ya roya ban lek shai nang niya na on shao ya ukamu kaya rokan yai sawa ngan pen benaru bu play long bakrau men sin jokra to ya roya men sim jong nga to ya roya utra melong bakrau men sim jong nga to ya roya utrai
Donu jong kalong jong mi Shimbaro jing em hak ti jong mi Donu jong kalong jong mi Shimbaro jing em hak ti jong mi Na ai la jing em na ai jing shan ya Jong hami ngalahun Jisu Donu jong kalong jong Shimbaro jing em hak ti jong mi Donu jong kalong jong mi Shimbaro jing em hak ti jong mi Nga ai la jing em Nga bakla ding na Jisu Min le jong na
chong kalong chong mi shimbaro jing em hak ti chong mi từng để bàn roi lang như nó dono chong kalong chong mi shimbaro jing em hak ti chong mi dono chong kalong chong mi shimbaro jing em hak ti chong mi tengin pejap kisah jingin rai dono chong kalong chong mi shimbaro jing em hak ti chong mi dono chong kalong chong mi shimbaro jing em hak ti chong mi ngawan bandem ban mani baro jingem ngai syami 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 ngai ngui mitrai ngai nguya ka kerteng baku jong mi usim kisim utrai kitrai jingai katu danga na kechong mi ngawan bandem ban mani baro jingem ngai syami ngawan bandem ban mani baro jingem na asyami ongin wa ngai nguya ka kerteng baku jong mi usim kisim utrai kitrai jingai katu dana na kechong mi ngai nguya ka kerteng baku jong mi usim kisim utrai kitrai jingai katu dana na kechong mi
Barojingim Ngashangim Awan bandem Mamangim Barojingim Ngashangim Iwan bandem ya metrai Iwan bandem makmat jauh metrai Namar melong usim kisim melong utrai kitrai Mdan ko mami atrai Mdan syuk ko mami atrai Tingin niya may nilang yutrai ni kapor Mengendam kamat jong utrai In mani kamat jong Namar usim kisim baru utrai kitrai Ngawan bandem ban mani barojing im nga asyami ngawan bandem ban mani barojing im nga asyami Oh Jesus Jesus lo bayaine Oh Jesus Jesus lo bayaine Oh Kat bagi nang mani Hagan kapor Bau mensim jong play Ukren hapok jong pi Upasiau hapok jong pi Lingba jong kani kapor
Bada bang iyo ban roai ya roh ya kekerteng ke jong utrai. Bada iyo ban mani yo. Baulau siem kis iem utrai kitrai. Ban di kekerteng ke jong dei ujisu. Ni ujisu long ujuk nin bentah bat caduki pam jukut. Bat udan hapadeng jongi hagani kapor. Bat hakanu ke jaka ka ba pi don. Bangiyo ban mani lang yutrai leng ba jong gani kapor. Udan bat pi leng bau men sim ba khoi hagani kapor. Si don hapadeng jong pi hagani kapor ki ba hakat banginang ruai gani ka jing ruai. Ban mani ya ujisu. Ba ulong ulok bayai ne. Nganya tu ya pi. Ujisu unom eno ya pi. Ujisu unom kentai ya pi. Ujisu upediak yangi kombangilong. Si kani kapor bat kani ka khidmat ka bamentah. Dan pedeng jong pi ki badang sungok artatin. Pat sungok ti kana ka do not ka jong pi. Ladau Jisu dang don em hakat jing im ke jong hatula don em hakat jing im ke jong ada hakan ni ka por bat hakan ni ka khidmat pisgo tho ba pidangar tatin Jisu pat don hakat jing im ke jong pi ong ka tien ke jong blai uno no ba khot kerpat ya ka kerteng ke jong utrai on pendem yo bat hakan ni ka por hak bangingin ruai ka ni ka jing ruai. Ya kekerteng ke jong Jisu piru na kanu ka jaka ba pidan khot ya Jisu Jisu ulong ka juba ya ka jing im ka jongi Jisu ulong ka jing kermen ya ka jing im ka jongi Jisu ulong ka jing penkhia ya ka jing im ka jongi ba ka jing penkhia ka jong Jisu ha ka ni ka por ka long ka jing penkhia ni kong ka de ya ka do adu ka ba ki khuslai ka do adu ka ba ling a ka ba pisa ka ba mdon jing suk. Bat ujisu ong kaktiin ga jongu. Tuan hanga pi baro kibat haj bat kibat kia ke singkit. Bat un pen kia. Mdai tangi kan dono. Handrai wa ka met ka jongi dan apreng jongi pran apreng ka jingpang ka jing sitom. Isi ba ujisu don sabar jong ka jing im ka jong pi. Ujisu bat don ha ka jing im ka jong pi ailan ha ka ni ka por. Khot ye ka kerteng ka jong ujisu. Banganong ipi apa pi khot ya Jisu ka jing em ko jong pi ki sui ki khnyo ki bor jang ka jingdom ki khnyo ki jingpam ki khnyo ha ka kerteng ka jong Jisu badada pi khot yu ni ka bor ka jingpam kan ki jingkrau kin sar ha ka kerteng ka jong Jisu tungin khot ka kerteng ka jong Jisu ni bang oh Jisu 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 lo bayai ne tungin ruai lang ini kajing ruai dulur baro kini kapor ngin pemi na kadulur ka jongi man ruai oh Jisu try hallelujah Jisu Jisu lo bayai hot ika kerteng ka jong Jisu kini kapor Hallelujah.
cha trai don ko mami don ko mu Jisu But Jisu khat pi ba ya ne Jisu lo ba ya ne Hani ka por Hanu nu ka jaga ka ba pi don Ini pendam Hagi kliak barok mengin tuai Pediang Ika jingkar ku ke jauh terai Hakan ika por Bat hakan ika keseliman ke bawah Ngeduai ika por Ablay Ukpa jongi ubah beneng Ubadap Daga jing iik bat daga jing isnei Milong ko try Umukpa Yong tu kun sarong aurea ubayeng bayay up Yalaw kun Banwan pai No siya Hakaniga por Bat hakaniga keleman Medang yeng ko try Ban pediang yengi Kibakloy Bakloy banwan pai Wala ngiladon hakanu-kanu Kak Jinglong jong ka jing im ngis ngau ba don lat don jing kermen Nrai medang yeng ko pa Ban khot ban pediang yang ikum bang ilong kani ko por Ban wan haga ding pna ka geometrai Jisu Ban wan ban dem ka jami Rai don pedeng jong ni ko por ki blak khot ikerteng ka jome ablay Jisu Kadunu ka jaga ka baki don ngaduai ablay Bagai kambak ka jome kan ja ko trai kan rat Haga gerteng ka jong Jisu ban Nazaret Bagi jing pang ka jing sidom ka jing krau baro Kinto kindam haga gerteng ka jong Jisu Ki jing tak te sako magi bor jong ubaman bat jong saitan baro Haga digapon ka dumak haga gerteng ka jong Jisu ban Nazaret Trai kan rat ai ka jing kerku iki Hakan ke por ki kular ki jongme ki balong hooi bad amen try ai ngom ladar kat lembat ngi hakan gajing syakri mendai bangi kwa ban perform yenu rai try hai jing persyang berit bangi kwa ban mani ban yaro ban pendon burom yami batang yami Jisu haga jing em ka jongi kumba mala penim jing ko try penim ki wairu ko try Try tu isnei ban kerku Ya barok ko try kitu ki bas nyap bat syashkor Ki bidon benta lembat kani Kajing syakri Hakani kapor Kaburom bat kajingo ngi ai syame ko try Hakani kapor Haka kerteng ka jong Jisu ngeduai ngepa Bada kabuai no jong kani kapor Pelak ya pening jongi da ki jing kerku ki jong me ablay ki bab hatam Kabalong ka jing iek jong me kopa Kajing ayai ka jome ko Jesus Kajing selok kajing pentemai bor kajing penslek kajong umen siap bakoi Kini lahi uwe ublay kilong kat lembat ki Lembat kita kiba kot kerpat eka kerteng kajong me kotrai Hakanu ka jaka ka bakidam Hang ni kaleng selak ka pertai Mendacuri ki bam jukur Amen Blayung kerkui pi bar